meghalayapost.news. Ka kynhun jong ki rangbah shnong na ki 22 tylli ki shnong kaba la tip kum ka Synjuk Rangbah Shnong Marngar, Umsaw Nongbri, Tuumkra, Ri Bhoi, kaba dei ruh ka kynhun kaba thymmai mynta ka sngi ka la ïoh ïa ki nongkitkam kiba pura ka jong ka kiban trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang na ka bynta ka samoi treikam 2025 haduh 2027, ha kaba la wan ban pynskhem ïa ki da u President Rangbah jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District. Ki nongkitkam jong katei ka kynhun ki rangbah shnong kiba la shah jied ki kynthup ïa u Bah B K Tmung kum u Advisor, President Samla Mission Tron, Vice President Bah Primos Lyngdoh, Secretary Bah Phaintis Syngkli, lem bad kiwei kiwei, ha kaba la pynskhem pat ïa ki da u President Rangbah ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Ri Bhoi District, u Bah B B Makdoh, ha ka jingsakhi lang u Bah A Lyngkhoi, SI ka Nongpoh Police Station, lem bad kiwei kiwei. U Bah B B Makdoh kum u kongsan ha katei ka sngi u la pynshlur ïa kitei ki nongïalam ba thymmai ba kum ki nongïalam shnong kim dei ban shu hun tang hapoh ka shnong lane hapoh ka office block, hynrei ki dei ban long kiba shemphang bad kiba tip lut ïa ki tnat office bapher bapher. Bad ha kajuh ka por u la kyntu ruh ba kum ki nongïalam shnong ki dei ban buh ïa ka akor ka burom ha khmat eh khnang ba kin lah pat ban ai ka jingbishar kaba dei hok sha kiwei pat. Hadien ba kitei ki nongïalam ba thymmai ki la ïoh ïa ka jingpynskhem kum ka dak ka jingsdang ban trei ka kam, ki la pynmih syndon da ka jingmana sha ki paidbah lyngba u President jong ki, u Samla Mission Tron, ba la mana ïa ki paidbah ba kim bit ban shong dih kiad lane ban neh kam sniew ha shilynter u surok uba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ki, bad kumjuh ruh ki la mana ban ym shah shuh ïa ki briew ba kin dih kiad be-aiñ hapoh ki shnong ki thaw ba lada ki lap kin neh da ka kam kaba tyngeh. Nalor ka kam rangbah shnong kaba phi don, phi la shah jied, phi la ïoh ïa ka jingshaniah na ka shnong. Mynta phi kit sa kawei pat ka lyngkor ban long ki nongïalam jong ka thaiñ. Te ban shim kat ïa kane ka lyngkor, lada kam dei ka jingshaniah kaba phi ïoh na paidbah, kam dei kaba suk. Kam don jingïapher ei ei bad ki nongïalam niam. Kane ruh ka dei kawei na ki bynta jong ka jingshakri ïa U Blei. Namar ka don ka jingong ba la ka jingshakri ïa u briew ka long ka jingshakri ïa U Blei. Nga ngeit ba ki angel ha bneng shi tyllup kin shad kmen ban ïohi ïa kane kawei ka lynti kaba phi ki para nongïalam phi la shim ha kane ka por. Ki kyntien ban pynskhem ha kane ka por kim don, hynrei na ka liang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi ngam sngewdei ban buh ïa ki kyntien pynskhem namar ba phi la long lypa ki nongïalam jong ki shnong, ym dei kum ki seng bhalang, ïa kaba ka shnong ka la pynkup bor ha phi. Te kane ka sngi nga shu pynbna ba na ka liang jong ngi ka Synjuk Rangbah Shnong Ri Bhoi hi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haduh katta katta ba mih sa kawei pat ka tnat treikam jong ngi ka Synjuk bad ba la shaniah ha phi sha kane ka thaiñ baroh kawei. Kan kham sting ïa ngi shibun lada phi phin ïa kit long kit lang ïa ka lyngkor. Tang ba kynmaw ki para lok nongïalam ki rangbah shnong ba ïeit ki jong nga, kam dei ba phin pyrkhat tang ha kane ka thaiñ, hynrei phi shim kat ïa kane ka lyngkor. To kynmaw ba ka Ri Bhoi ka dei kawei na ki bynta jong phi ba ngin ïa kit ïa ba lem. Te ha kane ka por kum u chairman nga pynbna hangne ha phi mynta ka sngi ba la pynskhem ïa phi kum ki nongkitkam kiba para pura jong kane ka Marngar Umsaw Nongbri to Umkra Road. Te namar kata ngi hap ban burom ïa kata ka iktiar kaba ngi don ban bat. Te lada ki NGOs, lada ki seng bhalang ka long da kawei pat. Te ka dei hi kumba ong i President Rangbah namar ba ngim da donkam ban pynskhem ïa ki namar ka dei tang ban pyni ïa ka tnat treikam ha jong ka Synjuk. Te kum ki para rangbah shnong haba ngi trei ïa kane ka kam, haba ngi la seng ïa kane ka kam, naduh kane ka sngi kaba ngi la pynïoh ka jingpynskhem, sngewbha ban bat ïa ka iktiar jong ngi kum ki rangbah shnong, ngi dei ban sngewthuh ba ngi don ka kut bishar ka jong ngi. Te namar kata ngi donkam kyntu ïa phi, khamtam kine ki samla jong ngi kiba ki rangbah shnong kiba don samla, sngewbha ba ka rukom treikam ka jong ka Synjuk kam dei kumba long kiwei kiwei ki NGOs, namar ngi la don lypa ka aiñ hapoh ka kti ka jong ngi. Te kita kita kiba nga kwah ban buh ka jingkylli. Te hynrei ngim pyrkhat ïa ka lawei jong ka jaitbynriew. Lada mynta ngim groom ïa kine ki kum u Mission Tron mo, kine ki dei ki nongïalam. Lada ngim groom ïa kum ïa kine, kata ka jingïalong nongïalam jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong kam dei te ka property jong nga u Bah Buhai Makdoh. La step la ka lait nga ngan shong mano ban shimti te phi kine ka kam. Kat ki rangbah shnong te to mat plu wei bun nud ban ïaleh pyrshah ki rangbah shnong. Ki seng bhalang ine kitai ki hap ka por jong rangbah shnong. Lada dei shisha ki paralok nongïalam shnong mynta ka sngi ba phin rung ïa kane ka jingrukom pyrkhat kaba thymmai mynta ka sngi kum ki dkhot kaba thymmai. Wat pyrkhat ba ka shnong kan leh aïu ïa phi te. Ka Ka Ri Bhoi kan leh aïu ïa phi? Pyrkhat sa to ïa kane ba nga ngan leh aïu ïa ka Ri Bhoi na kane ka jinglong rangbah shnong jong nga. Lada phi pyrkhat ban ong ba kata jinglong rangbah shnong jong phi kan kut tang ha Mawrong, kan kut tang ha Nongsynñiuh, ha Umsaw Nongbri, ha Marngar, dang ym long rangbah shnong bha. Lada phi dang leit ha block, lah ban rung sar ha kamra BDO te, dei ruh shu rangbah shnong, dei ruh nongïalam. Phi nang pyrkhat ba kata jinglong rangbah shnong kan shu kut tang ha block. Haba ong long nongïalam kaba mut ba dei ruh tang kata kawei ka lynti ba phi jied. Rung sa ka DC office, rung sa ka SP, rung sa MSEB, rung kine kita ki department. Bad haba phi rung, rung kum u syiem. Dei ruh ban pynjynjar. Ta dei rangbah shnong, ta dei ki nongïalam shnong. Lada ngan shu kut tang hapoh shnong la jong de, kut ha tang ba duh ka um, kut ha tang ba duh ka transformer de, kam myntoi ngin long rangbah shnong. Nga pyrkhat, nga pynrung ha phi kata ka rukom pyrkhat. To sa. Sa katno ngut kita ki nongïalam, ïa kwah pang da kut kata ki nongïalam ha Ri Bhoi te mut dur ha phi. Katne u la wanrah. Ki don la ka jong bynta hynrei ma ngi ki rangbah shnong te. Te lada ryntih shai ïa phi ki rangbah shnong Ri Bhoi te kan khynñiuh te phi. Haei phin ïohi kumba treikam ka Synjuk Rangbah Shnong Ri Bhoi to, kiwei ki district phim ïohsngew. Ka material dei ba ïa la Ri Bhoi kiba ïakhun beit dan shi dan kiba ïakynduh. Da ïoh material ïoh lang baroh kawei ka state Meghalaya. Ïakhun na Ri Bhoi. Hapoh ka briew Hynñiewtrep ka Synjuk ki Rangbah Shnong ngan ïathuh ïa phi lada lei ruh ïa la Bhoi ïoh. Ym don, saw san ngut la Shillong. Bad ba kiba kren jingïalang hatai kim dei ki nong Shillong. Kiba nep ka jingmut ka jingpyrkhat kiba ngan dei la Bhoi kat kiba mut. Kiba lei ki pynjah ïa kane ka nam. Ha wan sien shisien pynti sha. Oh, ka RS ka kren phareng ka nam ki sa shatei. Hynrei ka jingmut ka jingpyrkhat ita lah ba ïa ki nongkyndong, lah ba ïa ki Bhoi. Na West, na Ri Bhoi, na Jaintia ngi nep ha ka jingmut jingpyrkhat. Kawei kaba nga kwah ban ong shuh shuh, ka VDP sir ka dei kawei na kiba ka shnong kan long ka jingïarap ïa ka rangbah shnong. To ngi la ïoh ban pynskhem ïa kane ka Synjuk Rangbah Shnong kaba naduh na Marngar, na Lad Marngar shaduh sha Umkra. Te na ka liang jong ngi ka Synjuk kum ka dei ka circle jong ki Synjuk Rangbah Shnong. Ka sienjam kaba nyngkong hi kaba ngi kwah ban pynbha pynmiat hapoh jong kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi na bynta kitu ki briew kiba shong miet ha ki lynti naduh na Marngar shaduh shapoh Umkra, kiba pyrshang ban shong miet naduh 10 baje, kiba pyrshang ban dih kiad ban leh kino kino kam sniew. Na ka liang jong ngi ka Synjuk, lada ngi lap, ngi lah ban fine bad ba ngin phah sha ka bor jong ka aiñ. Bad ruh kumjuh ruh na bynta kiba pyrshang ban dih kiad ha man la ki dong ki shnong, kino kino ki jaka kiba hap hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi. Ngi pyrshah ïa ki ba sngewbha sangeh noh shisyndon ïa kane ka jingdih kiad jong phi, namar ka wanrah ïa ka kam sniew hapoh jong shnong. Namar i khun samla mynta kiba bun ki la ngop ha ka kiad, ki la ngop ha u drop. Namar kata na ka liang jong ngi ka Synjuk ngi pyrshah ïa kine kiba die ïa ka kiad, kiba wan pyrshang ban ïalam na bynta ban dih ïa u drok. Te kumta na ka liang ka Synjuk, lada ngi lap ba nangne shakhmat ïa kiba die ïa ka kiad, na direct na ka liang jong Synjuk ngin kem bad ngin ai sha ka bor jong ka aiñ. MeghalayaPost.news.